Ngapediang subhaya phi baro ki perlok ki bapeja kan kal video katkum kan notice na kan National Defense Academy layatu bakidon ki kam ki balaj na benta kitu ki bakwa ban apply ya ka kam shipai ki post ki balaj baro ki long saus pa khatlai tli ki kerdan pule ki long kumni harum na benta ka Army Wings of National Defense Academy pihak bandep ya ka class 12 na kanu kabut bala itu da ka sorkar jala lane ka sorkar kami nabenta ka Air Force and Naval Wings of National Defense pihak bandep ya ka class 12 bat pihak don ya kini ki subjek harum kata ka physics bat mathematics katkum ka notice bla don hangne la syaban apply tang ya kitu ki badang marwai lane ki badang samla bat ka karta jongki kadai banlong bat kha nadu arterik Januari ar hadu ka shitrik Januari san nabenta ki SC bat ST omdan kamsiu ne lut AI kitu ki bakwa ban apply ki haban apply online nakane ka website www.upsconline.nic.in katarik ka bakhadu ban pediang yaki application kalong hadu ka Henry Terik Julai arphau hadu kapor Henry baje janmit nabenta ki jingtip ki bakhamnya phila ban check naka notice hapo ka National Defense Academy te tangkine ki khobor khuble shibon na da pikwa ban tip shu subscribe ya kanika channel ka jonga khnang wa phintip hakapor ka bebiang